Ki bahayang hasem jong wayu samla yo bala tip kerteng kumutay lang rendong, ubariw kun jong ikong biangmon rendong, ubaladap arpo henrus nem kerta ubana kasinong kuinain nong ladaw, kilalej banbu daga FIR hanong po police station, halor ka jingja jong uniw samla, ubalami na ying naduka arpo tarik ubana Januari arhajar arpo ubalalej bansa kai haying jong inyaka jong u kabadan sa Jorhat ha Asam, bat hadu menta, ki bahayang hasem kim sempat lap satya yao. Kilai thuru bahak arpoi terik hakapor shwa bo untia udang mi ban lech cabar henry nadu tiga porhi u klemwan rung yingshu bat jar ngai sendon klemwan paishu nakaliang jong ki bahyeng gilabu daga jingkerpan belada don ki biyo ilan ki bayo jingtip kin subha ban pentip shaki bahyeng jong u ha number khandai henry iwe ar khandai arnot khandai pra henry lane khandai henry iwe ar khandai lai pra khandai